Karibhoy Youth Federation Western Zone haka at po artarik nailar arja ar paulai kalami syakmat ban kentui ka sarkar jela bahaga jing penbet puat jong kawat ka baar kariban na bishar bin pabin yaki kot kisla bakim dei ban shu shimrai kulmar netang dak barakti ki pat ba kenang bagi jaka ki badai hapo ka Meghalaya kinlait na ka basha panhap jubor no syaka jala Assam kinong yalam ka RBYF Western Zone kentop uba active pator president lembat uba running well Sengkli general secretary Kilaong bakanong rim kabala penlong yaki bakin bo ika jingkentu syaka sorkar kadi namar bahaka tiga than kidon artali kijaka kibadan hakathup jong kajingakren penbit put hakawat kabaar bat kita kikentup ika than nongwa matomur bat kathan bordwar Oi benta namakat kum kasur jong ki poiba inong sungsnong nadu ki sodar ki sim ki right nadu ki nongelam snong bofer Ibadan hakini ki area nadu hakibahap apo ka area Bordwar nata ka area Motomor kimkwa ba ka sarkar kinsim ya ka tu ka jingrakti le ka jingkwa ajuti kalong ba ka sarkar ka dei bansim be lengba ka invest be lengba ki kot kisla lada ka sarkar ka simbe ya jingrakti kemut kan sawan ra ka jinge ka bakrau ban ni yang jungi ka sen ru ngisim be ya kata ka jite lang ki nongilam sinong ibadan ni bodal bengitrai bangino persya ini persya jur habidai bang ba ni rakti ni telang bagi saudara ba ka sarkar ka dei bensim be lengba kikot isla ban pensisya ba ka tege jika ha po me ganyane apo ka asam kita gede ba nagaleng jungi ka sen ni kwa ban penpau se government hakane ka fisdu Ui pat kalian nagaliang jong ka RBOF gi don ka jingkermen ka baskem bakanom dia pat sa chisin pat kum haga phase 1 kum ba nagaliang jong kum kinongilam nagaliang ka RBOF ngilalam haga baka ka sarkar jong ka Assam ka sarkar jong ka Meghalaya kimdon ni ka jing su jing kata ka de ka jing ka bapaw ka bashay ka bisit namar ba kitung yo pilar haga baka sarkar Meghalaya kamdon ni gajing sotu but ka sarkar Assam ka wantung YouTube pilar kamdon ni gajing tip ka papura but ka message ka ba nagaling jongi kum kinongilam nagaling jong ka adyo ko sa chisin nada kandia ka bakum katu nginom ailat dalilero nagaling jongi kum kinongilam nagaling jong ka Meghalaya nagaling jong ka RBF nginom ailat ba ka jaka jongi kan let shin shiru sya ka Assam ba nagaling jong ka Assam kam dai bansim tangi shin shiru kata ka message jongi but sa chisin kajikar pat kalong ba aka phase 2 balada kinwan ban yepen bet kini bet bet lang ba kanongrim ka basay ki nongilam nadu ki hima ki simship ki sodash nang bat kumta tatter kini bet tip kanang ba kajing yepen bet kanong ka bahun ka basyat ka basay katang ka message nagalang jungi ka RBYF kalian jungi kum kinongilam jong ka RBOF Western Zone iwan ban penpau kane ka por nagaliang jungi habide bakne ke jing pet put pet sam habide bakte ki area ki badon menta kum ka bodwar plus menta ka mau promote te kabayuan menta po hakade ke jika long ba ikwa bagpau halor kanongrim jungi kaseng kanongrim jungi kaseng long ba nyimkwa ba katu ka jaka ka ba kila ban menta ya hasakan ka second phase bakit met pot kalong ba nyimkwa ba nakaliang tungi kum ka RBF ba kin mencur halor ka jingrakti te dari mat tak daun nakaliang tungi ka RBF ba kaya kane ka jingmet pot ka baar menta kalong ba ki hap ban bes kat kum ki kot kisla om shu ya ka jingrakti da ki jing mencur da ka berakti ladang yang lagi sim ya kecing rakti kemuat ladang yang pha iki beri ucungi ngibun hik barakti ada ngimpwa ya kata ande ka sarkar haban sim ya kane ka point ke longba ki hap ban sim ya kanong rem bomba day ban bes lemba ki kot kisla om baki ban merat lagi ti namar bangi ya hante ke area jungi po area Western Riboy ibakan thop ya ka himanong klau himajiran bad himanong spung ki bahap hapo ka Bordwar hang tu habang ipet kat kum ki area kamut bakasam kala bun bahagan kum kopshor jeng kai tu jika te delmat ta dau long haswa bak beput bet sam yak te jika kamut ka sarkar haban sim shwa ikot kisla lengba kite ki jika lengba kite ki sim ki right ki badan hang te jika plus angta bat ka sikulsil long da kumta kamut nangaleng jungi ka rf nginum sya
but nginom ailat hi baka sarkar pembekut yang tay jika kap baka ka sarkar kampat invest lembaga ikut Islam om da ka ba syurakti